Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Bah Paulus Lyngkoi bad i Kong Joyful Marwein bad ki khun ki kti ki jong ki, ba kin don ka jingkyrkhu ka jingai ha ka ïing ka sem. Duwai na ka bynta i Rishan Bok Wanniang bad i don hapdeng ka jingpang ring. Duwai na ka bynta i Romario Shaphrang Ïapynïaw ba dei ka sngi ka mynta ka sngi. Mynsiem nombar 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Kane ka dei ka sngi burom jong ka Rosary bakhuid, ha kaba kynmaw ïa ka jingïaleh thma jong ki Khristan pyrshah ïa ki Ottoman Empire ha u snem 1571. Ba ngin nang duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba kan nang pynïajan ïa ngi bad U Jisu ha ka jingim jong ngi. Pyrshah ïa baroh ki jingsniew, pyrshah ïa baroh ki nongshun, ba ngin dup im da ka jinglaitluid ban mane ïa U Trai. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ai U Trai un nang pynkhoit pynkhiah ïa ki, un nang pynim ïa ka met, ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki da ka jingïeit ka jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngin nang aiti ha U Trai ïa ki nongshun jong ngi, ïa ki nongshun kiba hapoh jong ngi, kiba ïaleh hapoh jong ngi, ki lah ban long ki jingmlien basniew jong ngi, ki lah ban long kino kino ki jingtlot jong ngi. Ngin nang aiti ïa baroh ki jingtynjuh ki jingpynshoi kaba wan na ngi sha ngi na kylleng kylleng. To ngin kyrpad lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ngin dup jop halor baroh ki jingïaleh hapoh jong ngi, ba ngin dup long kiba seisoh ha ka jingim ka jong ngi. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ki pop jong ngi. Sait khuid ïa ngi na baroh ki jingmlien basniew, na baroh jait ki nongshun kaba don hapoh jong ngi habar jong ngi, ba ngin dup ïoh ka jingïada na ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria, ka Maria ka Syiem jong ka jingjop, ba ngin jop halor baroh ki jingïaleh jong ngi. Don ki khun jong ngi kiban sdang ïa ki exam mynta ka sngi, ïa ki BA, ïa ki BSc. Ngi nang aiti ïa ki sha U Trai ba ryngkat bad ka Maria Theisotti kin jop ïa kane ka jingïaleh. Kumjuh ruh ïa kiba pang kiba shitom, ïa kiba don hapdeng ki jingmlien basniew, ngi nang aiti ïa ki baroh sha U Trai, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh lyngba ka Maria Theisotti. Ko Blei Trai Kynrad, me la ai ha ki ri ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ïa ïada bad btin lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Galatia, ka lynnong ba 2, 1, ba 2, 7 haduh 14. Te hadien 14 snem, nga la leit kiew biang sha Jerusalem ryngkat bad u Barnabas, da kaba ïalam Titus ruh. Ha ka jingshisha, nga la leit na ka daw ka jingpynpaw, bad nga la pyni ha ki ïa ka gospel kumba nga shait ïalap ha ki Jentil. Hynrei kyrpang tang ha ki riewkhmat, ïoh ba kumno kumno nga la trei ne dang trei lehnohei. Kine kim shym pynbor ïa u Titus uba la don ryngkat bad nga ban shah ot sher, la u long u Jentil. Namar ba la wan rung buhrieh katto katne ngut ki para bangeit ba arsap. Kine ki la rung sianti bad syntiat ïa ka jinglaitluid kaba ngi don ha U Khrist Jisu. Bad kumta ban pynlong mraw ïa ngi ïa kine ngam shym ailad tang shiphang ruh, khnang ba ka jingshisha jong ka gospel kan dup ïaisah bad phi. Kito ïa kiba la ñiew kum ki riewpawkhmat, kam pher ïa nga katno ki la long kiba pawkhmat ha U Blei. Khmat ïano ïano. Kim shym la pyntam ei ei ïa ka gospel ba nga ïalap, ym tang kata, ki la ithuh ba U Blei u la pynkhamti ha nga ban ïalap ïa ka gospel ha ki Jentil. Kumba u la aiti ha u Petrus ban ïalap ïa ka gospel ha ki Jiw, naba da ka bor U Blei la thung ïa nga u apostol jong ki Jentil, kumba ïa u Petrus la thung ban long u apostol jong ki Jiw. U Jakob, u Kephas bad u Ïoannis, ïa kiba la ñiew ki riewjied ba kynsai, ki la ithuh ba U Blei u la ai ha nga kane ka kam kaba kyrpang, kumta ki ïa kynjuh kti bad nga bad u Barnabas kum u para nongtrei, ngi la mynjur ba ma ngi ngin trei hapdeng ki Jentil, ma ki pat hapdeng ki Jiw. Tang ba ngi dei ban kynmaw ïa ki baduk, ka kam kaba nga thrang eh ban leh katba lah. Haba u Petrus u la wan sha Antiok, nga la pyneh ïa u markhmat, namar la paw shai ba u la bakla. Naba shuwa ban poi kito kiba na u Jakob, u la bam lade lang bad ki Jentil. Hynrei haba kine ki la wan, u la kynriah noh, ba u sheptieng ïoh ïa sngewsih bad kito kiba la ot sher, kiba kiwei pat ki Jiw ruh ki la leh mynïakohnguh lang, haduh ba wat u Barnabas u la liat lang ha ka jingleh ba mynleh jong ki. Nga tang shu ithuh ba kim shym leh beit katkum ka jingshisha jong ka gospel, ngam banse ban ong kumne ha u Kephas ha khmat kita baroh kiba ïadon. Lada phi don uba long u Jiw, phi leh ki Jentil, ym kum ki Jiw, te balei kein ki pynbor ïa ki Jentil ban pynneng ïa ki dustur jong ki Jiw? Kane ka ktien U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Salm 117, nombar 812. Salm 117, nombar 812. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ruh ïa u soh ka kpoh jong pha. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Shisien u Jisu u dang duwai ha kawei ka jaka. Ynda u la dep, uwei na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Kynrad, to hikai ïa ngi ban duwai, kumba u Ïoannis u la hikai ïa la ki synran. U Jisu u la ong ha ki, Haba phi duwai, to ong, Ko Kpa, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. To map ïa ki pop jong ngi, namar ngi ruh ngi map ïa baroh kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat shah ba yn pynshoi ïa ngi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïarap ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom basuk ïa phi. Sngi burom jong ka Rosary bakhuid. Ko hynmen ko para, Rosary ka long ka bor jong ngi. Jingduwai Rosary ka long shisha ka jinglaitluid na ka bynta jong ngi na ka bor jong u bymman. Namar uno uno u briew, kano kano ka briew ba duwai ïa ka jingduwai Rosary, ka dang ïoh ïa ka jingaiei lyngba ka jingïasailem jong ka Maria, bad ki dang dap da jingïeit ïa u khun jong ka. Namar ka jingduwai Rosary ka long ka ktien U Blei. Ka jingduwai Rosary ka long ka jingduwai kaba la sot na ka ktien U Blei. Haba uno uno u briew, kano kano ka briew ba pyndonkam ïa ka ktien U Trai bad pynlong ïa ka kum ka jingduwai, ka long shisha ïa ka jingwan longdoh longsnam jong U Blei, jong U Jisu ha ka jingim jong ngi ha ki ïing ki sem. Kino kino ki ïing ki sem ba duwai ïa ka jingduwai Rosary, ki ïohmad ïa kane ka jinglongdoh jinglong snam jong U Jisu Khrist ha kata ki ïing ki sem. Namar ka ktien U Blei ka long ba im bad ba seisoh ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka Rosary bakhuid, ne ïa ka Maria ka syiem jong ka jingjop, kumba la khot haba ki Khristan, ïa ki hima jong ki Khristan baroh ki la ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka hima jong ka Ottoman Empire ha u snem 1571. Namar balei? Ka Khristan, ka hima jong ki Khristan, ïa ka balang baroh kawei ka la sdang ban tieng her ïa ka Ottoman Empire. Namar ngi tip Constantinople ka la long ka jaka ba la kyrshan ïa ki Khristan ha ki spah snem ba lai ba saw ter ter. Namar u syiem Constantine ba la ïarap ïa ki Khristan. Hadien ka jingïarap ba la ïoh na u syiem ka la roi ïa ki jingbun Khristan ha ka Constantinople kaba long ka ri kaba ngat mynta Turkey. Bad ka la long ka ri jong ki Khristan, 100 percentage Khristan. Namar dei sha kine ki balang ba don ha ka Turkey ba u Ïoannis Bakhuid u la thoh ïa ka jingthoh ha ka kitab Jingpynpaw, ngi ïohi hynñiew tylli ki balang hangto. Ki la don ha ka ri Turkey. Hynrei ynda ka la sdang ban mih ïa ka Islam, ka la jia aïu? Ki la sdang ban pynkhlaiñ ïa lade. Bad hapoh ki jingïalam jong ki nongsynshar ki la sdang ban pynïar noh ïa ka hima. Bun ki briew ki la bud ïa ka niam Islam. Bad lyngba ki jingïalam jong ki nongïalam kiba khlaiñ ki la ïaleh thma pyrshah ïa ki Khristan. Dei naduh kata ka por ko hynmen ko para, ha ka ri Turkey ki Khristan ki la phet kylleng kylleng. Na ka 100 percentage mynta ngi don kumba ngi ïohsngew tang 1 percentage Khristan ha ka Turkey. Namar ki la jan long baroh ki dei ki niam Muslim. Bad kane ka Ottoman Empire kaba mut ka dei ka ri Turkey namar ka khlaiñ bha ha Europe. Bad ki la don ka jingthmu ban pynïar noh ïa ka hima jong ki kylleng kylleng, khamtam eh ïa ka Europe baroh kawei. Bad u Pa Bakhuid Pius ba san, u long u riewkhuid ruh, u la ïohi ïa ka jingma ha ka jingduwai jong u. U la sdang ban sngew lyngba ka jingpyrsad jong U Blei, jong U Mynsiem Bakhuid, ka balang ka ïakynduh ïa ka jingeh kaba shyrkhei na ka liang jong ki. Bad u la ïohsngew ruh ïa ka khubor, kane ka Ottoman Empire ka la poi sha ka duriaw Mediterranean, bad ki la sdang ban tur noh sha ka Italy, sha ki Greece, sha kiwei pat ki ri jong ka Europe. Ba ngi tip Germany, ïa ka Spain, ïa ka Austria, kumta ter ter, kine ki long ki ri jong ki Khristan. Bad u Pa Bakhuid u la sdang ban pan jingïarap na ki ri ba khlaiñ ha ka Europe, khamtam eh ïa ka Spain, namar Spain ka la long ka ri ba ïada ïa ki Khristan, ka la long ruh ïa ki nongïalam ban ïaleh ïa ka Crusade, haba ka balang ka la ïohi ba ngi la duh noh ïa ka Holy Land. Dei lyngba ka Crusade ngi la lah ban ïoh biang ïa ki jaka ba kyndang, ïa ki jaka ba la kha ïa U Jisu. Haba ngi poi sha ka Holy Land ngi tip. Sawdong jong kine ki jaka kha, jaka ïap Jisu, ki don ki niam Muslim. Namar balei? Ki la sdang ban shim die noh ïa baroh kita ki jaka kyntang. Dei ka ri Spain ka la ïarap ban ïaleh ïa kane ka thma crusade, ban ïoh biang ïa ki Holy Land na ka bynta ka balang, na ka bynta ki Khristan. Bad lyngba ka jingïarap jong ka Spain, u Papa u la kyrpad ïa ka ri Spain, ïarap mynta, lada ngi sngap jar, ngi baroh ngin kylla long ki Muslim, ngi donkam ban leh ïa ki kyrpang. Bad u nongsynshar jong ka Spain, u Philip, u la pan noh ïa u para jong u Philip na Austria, ban ïalam noh ïa ki kynhun shipai jong ki Khristan, ban ïaleh, ban ïada ïa ka Europe na ka kti jong ka Turkey, ïa ki Ottoman Empire. Bad u Papa u la kyntu ïa ka balang baroh kawei ban sdang ban duwai shitrhem ïa ka jingduwai Rosary. Bad baroh ki shipai Khristan kiba ïaleh ïa kane ka thma, ki la rah ïa u Rosary ha ka kti jong ki, ki la duwai, ki la duwai pynkhreh, ki la shah jingim, ki la phla ïa ki pop, ki la pan ïa ka jingïarap jong ka Maria Theisotti. Bad ha kata ka jingïaleh thma ha ka jaka kaba ka kyrpang Lepanto, ki la lah ban jop namar ngi tip ha ka duriaw ka don ka lyer ba jur. Ha kiba sdang jong kane ka jingïaleh thma, ka lyer ka la ïarap ïa ki jait thma jong ki Turkey. Bad katba nang jur ïa ka jingduwai na ka balang bad ki shipai, ka lyer kaba thymmai ka la beh, ha kaba kyrshan ïa ki jait thma jong ki Khristan. Bad ka lyer ka la kylla lynti, bad ka la beh, bad ka la kyrshan ïa ki jait thma, bad ki la lah ban tur shajan ïa ki jait jong ki kynhun Turkey, bad ki la lah ban jop namar ki kynhun Turkey kim lah shuh ban ïeng pyrshah ïa ka lyer ba phylla ka la beh. Bad u Papa Bakhuid Pius ba san u la ong, ba dei ka Maria Theisotti ka la ïarap ïa ngi ha kane ka thma, namar dei ka jingduwai, ka bor jong ka jingduwai Rosary ka la ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Bad ki la khot Rosary jong ka jingjop, ka Maria ka Syiem jong ka jingjop, bad ki la sdang ban rakhe ïa ka sngi burom jong ka Rosary man la ki sngi U Blei ba nyngkong jong u bnai October. Hadien pat ki la kylla noh sha ka 7 tarik jong u bnai October, ka long ka sngi burom jong ka Rosary, sngi burom jong ka jingjop namar ka Maria Theisotti. Ha ka jingim jong ngi ruh ko hynmen ko para, ngi donkam ban rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka jingjop. Ngi dei ban long ki Khristan ba la jop ha ka jingim. Ngi long kiba ïaleh ïa ka thma, ïa thma pyrshah ïa u bymman, ba ïaleh pyrshah ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ko khun ba ïeit jong U Blei, to long ba kloi ban ïeit ïa ka Maria Theisotti. To long ba kloi ban khot ïing ïa ka Maria Theisotti. To long ba kloi ban duwai ïa ka jingduwai Rosary man ka sngi ha ki ïing ki sem. Ym dei tang u bnai October bad May, hynrei man ka sngi ngi dei ban long duwai Rosary. Bun na pdeng jong ngi ngim pat sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingduwai Rosary. Nga kyntu jur ïa phi baroh, to long ba kloi ban pynlong ïa ka family prayer. Ka jingduwai Rosary ka dei ban kylla long ka family prayer, jingduwai jong ki ïing ki sem. Ka dei ban long ka jingjop jong ki ïing ki sem jong ngi. Namar balei? Ngi dang don bun ki nongshun sawdong jong ngi. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka balang. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki ri Khristan. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki nongshun kiba ïaleh pyrshah ïa ki ri Khristan. Ngi donkam ban duwai na ka bynta kiba leh beiñ, shah leh beiñ ïa ki Khristan kylleng kylleng. Ngi donkam ban kynduk ïa ki baroh ha ka jingduwai. Ka Maria Theisotti kan ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, haba ngi ïohsngew na ka gospel, ki apostol ki la kyrpad, Jisu, hikai ïa ngi ban duwai. Bun sien Ngi ngim nang ban duwai, hynrei u Jisu u la hikai ïa ki apostol ban pyndon burom ïa U Blei U Kpa ha man la ki jingduwai. Dei na kata ka daw haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Pa jong ngi, kaei ka jingmut jong kane ka jingduwai? Ka jingmut jong kane ka jingduwai ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Ïa ka jingïaleh jong ngi iwei pa iwei kum ki khun jong U Blei ka long, ngi dei ban pynkyntang ïa ka kyrteng jong U Blei U Kpa ha ngi. U Blei U Kpa u shong ha ngi. U Blei U Kpa u shong ha ki ïing ki sem jong ngi. U Blei U Kpa u don ha man la ki jaka. Ka Trinity bakhuid ka shong ha man la ki briew. Ngi dei ban pyndon burom, ngi dei ban kyntiew burom ïa ka kyrteng ba don burom jong U Blei uba shong hapoh jong ngi. Kane ka dei ka jingkhot haba u Jisu u ong, haba ngi duwai, kaei ka jingthmu jong ka jingduwai? Ngi dang kyntiew burom ïa ka kyrteng ba don burom jong U Blei lyngba man la ki jingduwai. Haba ngi duwai ha ïing, haba ngi duwai marwei, haba ngi mane marwei, kaei kaba ngi leh? Ngi dang kyntiew burom ïa ka kyrteng bakhuid jong U Blei. Ki briew kiba ïohi ïa ngi, ki briew kiba ïohsngew ïa ngi, ki dei ban ïohi, peit une u briew, kane ka briew, kane ka ïing ka sem ka kyntiew burom ïa ka kyrteng bakhuid jong U Blei. Haba phi duwai rosary, haba phi duwai ko Pa jong ngi, namar ha man la ki jingduwai rosary ngi duwai ko Pa jong ngi, ngi duwai ko Blei ko Maria, ngi duwai ka burom, ngi dang kyntiew burom ïa ka kyrteng ba don burom jong U Blei. Dei na kata ka daw ka jingduwai rosary ka don ka bor kaba phylla, kaba lah ban pyllait lut ïa ngi. Ko hynmen ko para, ai ngin nang rai mynta ka sngi ryngkat bad ka Maria Theisotti ba ngin leh riewblei ïa ka, ba ngin duwai lyngba jong ka, ba ngin dup kham jan bad U Blei, ba ngin dup jop halor baroh ki jingsniew jong ka pyrthei. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi burom jong ka rosary bakhuid. Ha kaba ngi leh riewblei ka kmie bneng jong me, ngi dang ïoh jingaiei lyngba jong me. Ngi dang ïoh jingaiei bad ka jingkyrkhu na me ko Jisu, na me ko Blei ko Pa. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom ha junom. Amen. Ngin nang ïeng bad ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ba U Trai U Blei un nang ïoh burom lyngba ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah leh beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 364. ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, ïa ka jingkñia lynti jong phi na bynta ka jingrong kyrteng jong u, ka jingmyntoi ki ïing balang jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me, khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me, khamtam ha ka Rosary bakhuid. To ai keiñ ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bynta lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, ban ïaroh, ban kyrkhu bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka sngi burom jong ka Rosary bakhuid, ka sngi burom jong ka Maria, ka Syiem jong ka jingjop, jong ka Maria ba la kyrkhu, ka Theisotti Junom. Namar da ka jingkha surngiew jong U Mynsiem Bakhuid, ka la pun ïa u Khun ba marwei jong me, bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha sha ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut. U Trai jong ngi U Jisu Khrist, lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit ngin nang duwai ba U Trai U Blei un phah halor jong ngi iwei pa iwei ïa U Mynsiem Bakhuid. Ai ba ngin long ki briew kiba thymmai, kiba riewblei, kiba kohnguh ïa u. Ai ka met ka phad jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kan nang ïoh ïa ka bor kaba thymmai na U Trai mynta. Aiti ïa lade da ka jingngeit ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, bad ngi duwai ban ïamad ïa ka bor ba phylla, bor ba pynkylla ïa une u kpu sha ka met bad ka snam U Trai ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjheh halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, ba da la ka mon sngewbha, u la pdiang pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. To ngin duwai kumba. Jisu la hikai ïa ngi na ka bynta ka jingdonkam jong ngi. Kumba u Jisu la hikai ïa ki apostol ïa kane ka jingduwai, ngi ruh ngi duwai da kaba thrang ban dup ïoh ïa ka jingkhuid, ba ngin dup pyndon burom ïa U Trai da ka jingim jong ngi, da ka ïing ka sem jong ngi, da ki kur ki jong ngi. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong lade na ka mynsiem jong nga, kan sa shai. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan trei ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi kloi ban shakri ïa me. Haduh katno ngi thrang ïa me ko Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Me la wan bad me la wan shong saw bad ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, lyngba ka jingthrang jong ngi, ha kaba ngi pdiang ïa me ha ka communion mynsiem, kumjuh ruh ha ka met bad ka snam ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu. Pynkhlaiñ ïa ka met jong ngi, pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi, pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ha kane ka sngi burom jong ka Rosary bakhuid, ngi kyrpad ïa me ko Jisu, men nang pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Ai ba ngin long ki Khristan kiba shlur, ai ba ngin long ki Katholik kiba shlur, ban rai ïa ka Rosary man ka sngi man ka por, bad ban long ba duwai man ka sngi ïa ka jingduwai Rosary ha ki ïing ki sem, ban leh riewblei ïa ka Maria Theisotti, ban khot sngewbha ïa ka Maria Theisotti ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ïalam ïa ngi ko Jisu sha ka jingjop lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ko Jisu ba ïeit, me long U Blei jong ngi. Ngi don ka jingpang, ngi don ka jingshitom, ngi don ka jingjynjar, ngi don ka jingsngewsih. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa baroh ki khun jong ngi kiban leit noh ïa ki exam mynta ka sngi. Ki sdang ïa ki exam BA bad BSc bad kiwei kiwei ki exam. Men nang kyrkhu ïa ki, men nang pynshlei ïa ki da ka jingstad. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa kiba don hapdeng ki jingeh ki jingshitom, ïa kiba don ha ki jingsngew kulmar ha ki ïing ki sem, ïa ki ïing ki sem bym don jingsuk, ka jingïatylli. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh baroh, pynshlei ïa ngi baroh, kyrkhu ïa ngi baroh da ka bor jong me, na ka COVID-19, na baroh jait ki jingpang ki jingshitom, na baroh jait ki nongshun kiba ïaleh pyrshah ïa ki sawdong jong ngi. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Kmie Bneng jong me, lyngba ka bor jong ka jingduwai Rosary. Ai ba ngin long kiba ïeit ïa ka jingduwai Rosary man ka sngi ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jingim shimet jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kumne ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha kane ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. 269. Pynïaroh ïa u Jisu Khrist. Shnong la shnong, amen.